Blei, Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw, ba u don ryngkat bad ngi, u plie palat ka lynti ïa ngi, bad u sumar sukher ïa ngi, bad u nang ai ka jingkyrkhu ïa ngi, ïa ngi lang baroh. Kaba ar ngi sngewtynnat hangne don i Meitei ba la long leader, leader heh, ïalam ïa ngi kane ka kam. Bad mynta ka nang ïaid shakhmat, khamtam Phadar, Phadar heh, Phadar, Phadar. Ba u Phadar ngi ïoh ïa kiei kiei kiban sngewbang, nang la mareh sha rum shaneng. Te khamtam ïa phi, ïa phi ki baduk basuk, tang ba mynta ki ba suk baduk dei ki ban sa long ki heh spah. Khamtam ïa phi, ngi donkam ïa ka jingkylla. Ka jingkylla kaba ngi donkam, nyngkong ngin hap ban kylla ha ka khlieh. Ym dei ba ngin hap kylla ha ka kti lane ha ka kjat. Ngim da donkam eh ïa ka kti, ngim da donkam eh ïa ka kjat, ngi donkam number one ïa ka khlieh. Lada ka khlieh ka biang em, ki kam baroh kin long. Lada ka khlieh kam biang, wat lada ngi khlaiñ ka met ka phad, ngi bit ngi biang ka kti ka kjat ruh, ki kam kin khlaiñ. Ko, ha? Te ka jingsngew jong ngi mynta, ka jingpynsngew jong ngi mynta ne, ka long ba ai ngin kylla dur noh ka jingmut jingpyrkhat. Ngin long noh ba don kata ka jingmut jingpyrkhat kaba thymmai. Kumno? Ha ka jaka ba ngin leit pan jingïarap nangne shakhmat, ngi dei ban long noh ki nongïarap. Kata kawei ka jingkylla kaba ha khmat duh. Lah ne em? Sa ïahap ne em? Ma phi baroh mynta phi la dei ki MLA jong ka Nongstoiñ constituency. Naduh shibit, naduh lashai phin leit ïarap noh ïa ki baduk ki basuk, namar phi la dei ki heh spah. Wat lada phim pat heh spah ha ka pla, ha ka ïur, ha ka khlieh jong phi, la don ka jingkyrkhu, Blei u la don ryngkat bad phi. Ngeit ne em ïa kata? Haba ngi don kata ka jingdap kyrhai ha ka khlieh ha ka mynsiem, ngi dap ka jingkmen, kloi. Ka mut ka jingkmen, ka mut haba ngi dap ka jingkmen, U Blei u don ryngkat bad ngi, haba U Blei u don ryngkat bad ngi, ka mut kiei kiei kiba ngi thmu ki long kam. Ïa song. Te nangne shakhmat, wat sngew shuh ïa lade ba ngi dei ki baduk, wat sngew shuh ïa lade ba ngi dei ki rit ki ria, wat sngew shuh ïa lade ba ngi hap ban leit wad kita ki jingïarap na rum na neng. Da kane ka nuksa ba ngi leh, ba ngi ruh ngi long kajuh, ngi kher, ngi dei tang ngi ruh paidbah. Kumba ïa long lem kumne, ngim don re ka kyrdan kaba heh, ngim don ei ei re, ngi dei tang ki riew madan, tang ki riew madan, hynrei ka mynsiem jong ngi ka heh, ka jingïeit jong ngi kaba kor. Ngi ïeit ïa la ki para briew, U Blei u hikai ngi ba ïeit ïa la para marjan kumba ïeit ïa lade. Lada nga nga kdang, ai ki paralok ba don hajan jong nga ruh ki kdang. Lada ma phi phi kdang, ai kito kiba ha sawdong jong phi ruh ki kdang. Ha? Lada ki don kaei kaei ka jingduna, ïarap ban pyndap ïa ki. Lehse ki duna ha ka jingtip. Te ha ka jaitbynriew jong ngi mynta ka jingduna kaba shyrkhei bha ka dei ka jingtip. Te dei halor kata ka nongrim ngi kren khnang, ngi long, ngi lang khnang mynta ka long ba ngin ai ka jingtip. Ngin ai ka jingtip shisien shi taïew nangne shakhmat, lada phi sngew bha. Bad haba phi la tip, phi dei ban sdang ïa ka kam man la ka sngi. Phi dei ban trei ma phi man la ka sngi. Phi trei haduh ba mih ka pisa ha pla jong phi ban lah ban leit thied khaw, ban lah ban leit thied bam, ban sam lem ïa kito kiwei. Man ka taïew. Dei wat pyrkhat ïa lade, wat pyrkhat ban kdang lade, pyrkhat ban kdang kito kiba kdang. Da kata ka rukom ka jingkyrkhu ka wan phi. Phi sngewbha ïa kata ka point. Ngim long noh ki sipai ban leh ei ei na ka bynta ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Wat lada ngi rit bor, wat lada ngi tlot bor ruh, ngin ïatylli wan kum ki dkhiew, ngin jop beit. Ngin jop, ngin jop beit. Te mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba sah jingkynmaw ïa ngi, ngin sdang ban sam ïa ki marbam mardih ha baroh. Kat kiba wan hangne, ngin sa nang wan biang shibit, ngin sam biang. Ym dei tang mynta ka sngi, next week ruh ngin sam biang. Ngin sam shi sam, ngin ym sangeh ban sam marbam. Katba ngi don ha stock, bad ngi ngeit katba ngi nang pynlut ka nang dam. Ka stock jong ngi, ngi dei ban sngewthuh da ka jingngeit namar U Blei u kyrkhu. Ngi da pynlut shi trok kan sa wan ar trok, ngi da pynlut ar trok kan sa wan lai trok. Ïa sngewthuh. Te haba ka wan kumta ka mut ngin dap beit da ka jingkmen, ngin dap beit da ka jingshngaiñ. Nai pynsngewsih shuh, nai pynkhuslai shuh. Te hynrei kaei kaba kongsan, phi baroh phi dei ki nongpynmih bam da ka buit kaba ngin hikai mynne. Ngin pynmih bam na mobile. Rep ha mobile. Ïa ki nongmawdoh ngin phah shong ha, ngin phah. Namar ngin hap pynshlur ba kin rep da khaw Khasi. Ngin sam ba ma ngi da khaw Khasi, ïa ki nongmawdoh, ïa ki nongkhlieh mawlieh, ïa ki nongïap ïatai. kin shong ma ki sha lyngkha, ngi ngin rep na mobile. Ïa kata ngin sa ai training hadien, nangta ngin shu ai haphang. Tang ba ngi khot ngi la drap, pule bha kito ngin sa ai. Hynrei number 1, ngi donkam ïa kaei, ïa ka jingïaid para marjan. Number 2, ngi donkam ban pynkdang ïa kiba thngan. Number 3, ngi dei ban ïoh full ka jingstad. Number 4, haba ngi ïoh ka jingstad ba don ha khlieh jong ngi, ngin wanrah ïa ka jingkylla. Bad haba ngi wanrah ma ngi ka jingkylla, ka ri jong ngi ka dei ban long ka ri kaba aiñ bor. Ngi dei ban long kiba bit ba biang na dong sha dong. Bad tang da kata ka rukom ngi la jop. Te ngan ym bun ïa tang katne. Te ka kamram jong phi ka long ïathuh lut ha baroh kiba dei kiba duk, kiba dei kiba riewspah. Tang ba ha ngi hi lada ym pat don kali private la jong da kaba rem, lada ym pat don ka private jet ban ïaid na rum shaneng da lade, uta u dang dei ka duk, ka ïaw duk. Wat lada ki ïaid ba heh ne surok ki sngew ba ati. Nga la ïaid ba heh da ka bike, nga la ïaid ba heh da kali private kaba tad. Ha? Tang ba ha ngi hi ki dang dei ki korduk ki ïaw duk, ngi donkam ban ai khaw ai bam ïa ki ruh. Namar ba ban ïoh ïa ka ri kaba shngaiñ, ban ïoh ïa ka ri kaba khraw bor, ban ïoh ïa ka ri kaba lah ban ïada ïa ki jingma, ngi dei ban long ki heh spah mynjur. Ym dei tang ban ïoh kali private ban ïaid sha ban te, ngi dei ban ïoh kali rem dor. Mar ha ïing, ha ïing ruh ksiar ban dei ban don da ki kilo. Dei ban don tad ban deng ha shkor. Kata ka dei ka jingmut jong ngi nangne shakhmat. Dei ban ïoh kat ïa kata, dei shuh wat tang ban khie thiah sngi. La kumno no 3 baje ngi la dei ban khie noh. Shu khie thiah step beit, tang ym donkam ei ei ruh, khie 3 baje. Haba khie 3 baje ka mih ka jingstad ha khlieh. Ïa song. Ngi hikai ïa phi mynta, ngi batai ïa phi mynta, batai klas ïa phi ïa baroh ki paid kane ka area Nongstoiñ. Da kata ka jingïatylli, da kata ka jingïatreilang, ngin sa jop beit ïa kane ka jingthmu jong ngi. Ka jingthmu jong ngi ka long beit ba baroh ngi dei ban im ka jingim kaba shngaiñ, kaba dap kyrhai, bad kaba lah ban ïarap lem ïa kiwei. Ryngkat, ryngkat bad U Blei uban kyrshan ïa ngi na lyndet. Mynjur, tang katne shuwa, ïa mynta ngin sa sam noh ïa u khaw, ngin sa leh kaba dei ban leh, ngin sa teng biang na taïew ban wan ban ai training. Ïa ka don kino kino jingeh wat pynslem ban phone sha ngi, wat pynslem ban kylli ïa ngi namar ngi dei ki nonghikai jong phi, ngin ïarah lang kata ka jingtip. Kata shuwa, kata shuwa, shuwa, shuwa.